Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam ka seng Congress Meghalaya kilet ho bagajing mudui persya ki saungut ki MLA jong ka seng kibala phetno syak NPP kranang ya chakmat ha High Court uba Manuel Barwar ubadei Secretary Meghalaya Pradesh Congress Committee ulet ho ba ka High Court kala pendong ya ka hearing hado sansian bat ha ka hearing ru ki record jong ka seng kila penpaw ki sakhi sabut ki babyang uba Manuel ulet ho ba ulampang ka yeng dorbar thawan ka jela habaki pha ek jing ujor jongki ulaong baki habon ujor de MLA omban ujor de record ka party kumta ulaong baki jing ong ulampang kamdon nongrem ulaong baki jing mudui jongki kin MLA bukan thop uba Charles Marngar ba Gabriel Walang Dr Celestine Lingdo ba Roni Velingdo kalong ban penbet ye jing bom sut nyo MLA ki bla job na seng da ka ba ulaong baki MLA kimde ban phet no na seng habaki job ye ki election na seng Bat kim day ban pet tang nakabenta ka jingyo jing mintoy yaradi. Shu ba kan pam vi khaling do. Ulaong ba nakaliang ka party ka ujor ya kani na mar bakam kwa bagi MLA kanila akay ka party ni nakabenta upat ba bat ulit huru baka seng kalapan abru ban ujor siya ka Supreme Court. Mentasi ni ka press briefing jungi. Kajing khot jungi ya ka press basically ba kajing mut kalong ba ngi kwa ban su pentip sikipat ba balo khai hi jongka jala Meghalaya balo ko bai ya ki updates ka bangi la le shapang kitu ki MLA ki ba defect na po ka Congress pat ki bala le chawai namar ba ho August 2000 na pikin mau ki dan saumut ki MLA ki ba mi na po ka Congress andai hapor ba ki mi ndai ba ki mi kimi mundai ba kimi shisin mi barohat kimi shwa armud hadin katun sami sibai haktu kapor ngisutu ba katu ka anti defection law kadai ba kadai ban cross 100% dai ndai por ba kimi kita ki MLAs machu ai keteng hangni ma kumi ba Charles ba Gabriel haktu kapor iba Celestine Lingdo Dr Celestine Lingdo idang dan ba party te ni file kenya ka complain balay hakano ka rukom ba ka MDA government no speaker u accept ya kata defection joki namar kampat cross ka 66% namar kimi tang arngun te dala hadian pat hadian sausngi khat artarik kimi arngun hadian sausan singi sami so Dr Celestine kin salong lai te hakitu ki singi kitu ki sausngi ki badai lada fipet shisha kata ka anti defection law kamde ban law kata ka kom te bakin up ban mi uwe bri howe ke sngi sami so uwe bri howe ke sngi sami so uwe bri howe ke tayo ke sa club lang yaki ke sa omba kia pet lang haju opor kam ya kata ka kom te por bingi file kata ka complain ki speaker athalai tu ko por ni file ba kamla ban law kata ka kom hande nakaliang jong speaker pat ka jing jubab joki kalong very flimsy ground mo ban chu ong kamdan nong rim a ru m u ong ban ba kajing file jong fi de ban file tang u MLA na ban file ki member jong ko party and of course na kiliang ka party jong ngi file na ki member jong ki party habangi ong ikta na marbang itip na po Supreme Court ru kila don ki rulings ki bala pher man chwa mo hakita ki rulings su ki ailan ba mano na ka party la be ban file ya ta yu tingi sutho ba speaker umdan kata kanong rim ka baskem hande ushu shna tang ban mashu penjelan ya ke ya ka case ka jongi ta haba ule umta tingi le umno ngi le chepo ka High Court te hapo High Court ru suki ngi file biang ya ka ju kata ka petition hi kumba kalong te hapo High Court pat menta kila don kumba sau santli ki hearings te haboro santili kini ki hearings la bon sin hi nakaliang ka High Court pan siong no te ka High Court kala pha legally bon nakaliang ka sel ka legal cell jong ka party jongi bat ki jing kliru kilong ki ba le se ka bangi ngila pha wat kasabut ru kadan wat ke ru ngila la ban penbiang lut ki kat jing don kam joki te ban siong babon sin hi nakaliang ka sarkar ka khasit ka maning kong leki ong hana ba wat ka shithi ka bangi di ban ai ki amade ru ki klamyo habangi ai ka registered post tingile umno
ngi pha la di na po ko office ban di ai ngi pha sign ni tu ki amale tu mok ta bangin yo approve bang ande bang isu ya pharap ande at least ngi la pentip ki ru bakaya kata kalti kan te ini samtli hearing ki balale na ka high court ru kum bakalong menta kila pha penbiang shu ingi dai ki evidence ki ba khambon kila kham penbiang kila ong shu ingi ban penbiang ki ba let's see kan kham benya kata rukom ya kajing ya khun jungi mo hapo ka high court kenang ba at least katu ka case kan long watertight mo man shu ong na ka katin kareng kenang ba ngem dom don shu ta ki loose ends kan te ngi sngo ba da ka long so kum nuru kan ni kam dei bangi le tang man shu ong ba ban pensniu na ban shupe thong ki ka bang dan jumut nei ka jumut ka jong ka congress ka lomba lanu ru nang ni shakhmat babon hi ne ki amdi hawa ki phet na kawai ka party sha kawai ka party kimde ke man shu phet tang ba ki yo ka jing man toy cement kimde ke man shu phet tang ba kisngo kumba kala biang lo tang ya ki cement nei teng namal hawa ki job ki election ki de ban kenau em namal ki bri por ki thap vote nei ki thap tang ha ka teng joki ki thap ha ka teng jo party ru te babon sen hi ne ki amdi bol life in the page constituency joki babon hi ki dan hi tu bajing sosi namal ha kanu kom ki ki amdi ki de phet ne ho oi kum shulong mata ki pon ki party ki prepare ki kwa ban ile ban kring kat bala ban yo ki amdi mo Andai ban super khat par kata rukom namal papor ba ki thap vote ki preview ngim de ki ngi kum na party ban shu shong ban shu mo ban shu man shu sngap ba ke jim bakla ba ki la le ke mali tingi kwa ban pen be ya kata ke tingi kwa ban tip ba ni ka ke su kala ya kham chakmat athai ba kin pham shu long no man shu ong ya advocate and I come a little bit more come detail hindian ke bala jahan ta but let's see kan man ke jis halor kanika petition ni pirapet ba kila don arteli ki petition bagi la file ni ko ni file ha ka kateng du ba runi viludo adin ba kata ka do se wal tersan mala August July July tirin kata ku withdraw na ko na po ikot te hari kita ngi hap sedang na du sedang ti obra August ni la file na kaleng ke jumi la file na kateng du ba menuan dia nak keleng speaker pada claim hearing claim nak keleng speaker usu dismiss bagi kes wan ra technical ba kidon ke defect ka petition jungi ningkong ekade ba karis ka ba wong ba ekade ba u petitioner ku ba manuel ide secretary juga MPC re ba dei UMLA ke nomor bakat kum ka Mekhalaya disqualification rules kalau kaong ba tang remaining MLA ulaban file persya ki to be defected MLA regidon ki judgment juga seperkut ketukan di asetel ki ong ba unu member juga parti ulaban file ke pada petition jadi kata nak kalian ke juni nilai syahikot nilai file challenge ke high court membaklar hubungan nomor ni file high court atarik tiada kata nila adon ke hearing hadu metangi don kumbasau tuli usan tuli ki hearing adu meta tiha kepada meta kemudian ba nadu ke dewan ba kadi ke hearing nakaliang jum speaker hadu meta ukempar file ka affidavit jum speaker ti nakaliang jum kepada baki MLA le dang manakani las yung file affidavit bang ada ka service copy nak meta ka service ka notice nak meta itu ki MLA ada ai notice di next date kena kalian jungka ki memiliki habar lagi di kani kumbaong i petitioner secretary jungki kolomba na kalian ke jungi kani ka petition kolomba ngimdon kanu ka dawi anu ringi ko abat pi ba na kalian ke jungi kinu binu ki mali ki ba job kamta me po parti kongres ni ko bakinya lekai ia ka parti lani ka pata kata ke cimut cungi banakala cungi ru mata nakala ke cungi ke lomba ngila pan abru wat hapo sepikut nomor pas sepikut ni hapo juga legal sel hapo juga mukres ngidon ki senior kita hapo sepikut nang jung manusiwi nata Salman Khurshed betui ki dan hapo sepikut lomba nakala cungi ni lomba ye kani ka kis ngina persubit buat ngina apa dalil hapo sepikut kenapa ngino kenapa ki pa kinyo ya kata ka hok kenapa kinyo ya kata ka
ia kata ka jing job kata ka jing tulu ku jung